Kadai ka khana tang ya ka jala Niam ba shlong ban sakhi ya ki khatwei ngot ki Lyngdoh so blei thamai ki bla yo ban keu kerdan cha ka jinglong Lyngdoh Niam ya ka bala pen kentang dau Lyngdoh sat ka jala Niam jowai u Bishop Victor Lyngdoh ya ka ne ki pen kentang Lyngdoh la pen long hayeng mani ba ka snat Niam lait mukra ha ka bala sim banta da ki pa jong blei ba ki riu Niam shinrang bat kan thei ka jala Niam ba shlong Hagbas dangai ka jingle Niam kentang Lyngdoh so blei thamai ki khatwei ngot ki so sla la ne ki dikon u Bishop Victor Lyngdoh kumukong san ban penmentai ka ngo ka dam blei ula khot la wer ki pa jong blei ban long ki sakhi na ka banta ki ne ki khatwei ngot ki Lyngdoh jong blei u Bishop Victor Lyngdoh haba pasiawi ka khubor jing e jong blei se ki Lyngdoh so blei thamai baki Lyngdoh Niam ki long ki apostol jong blei ha ka ne ka perthai bar ba ka kam jong ki Lyngdoh ka long ka kam ka ba kraw hakmat ki pa jong blei ban penmentai ka jing knya ba khu ki Lyngdoh ki long ru ki nong kur khu ka ro e ki ba pangi ba sitam ula ong ru ba ka jing long Lyngdoh Niam ka dei ka kam ka ba khia ba thar ha ka jing em perthai ba ki long ru ki atyar jong blei na ka kam ka ba benchat haki u Bishop Victor Lyngdoh ula benrap baki Lyngdoh ki long ki prophet jong a jutang ba thamai bat bakin tray ki kam mission ha perthai shu ki Lyngdoh Niam ki long ki nong yalam ya ki pai reu ngai ha ka jing em sim haba benrap na ka thi jong Paulus ja ki Hebrew kal nong ka khatwei bat ka khot ba life san kalai thu ya ka jing em bat ka kam baki Lyngdoh ki ban le bat ha ka jutang ba rem u Moses ulong unong yalam ya ki pai Israel bat ki Lyngdoh ki long ki nong yalam ya ki pai jong blei ba menta kat kum na ka kitab jong sirak khatwei arpasan ko ki pa jong blei kan mau ki Lyngdoh Niam ki long ki nong sam ya ka tien jong u blei kum ta ki Lyngdoh Niam ki dei ban ri ya ka jing khoi u Bishop Victor Lyngdoh la ban rap ba ka jing em jong ki Lyngdoh ka long ban pen jana ya ka jing em brio ha ka ni ka perthai ki Lyngdoh ki ba manta ki long ki ba syam phang kat kum ka juk bat ki long ru ki ba dan la ka jong ka sap ka phang ya ki khatwei ngot ki Lyngdoh so blei ba thamai bala pen kentang hayeng mani ba laim khra layasan ran ya ki da ki he jing salok ba pher haring kat ka jing don lang ki kmi ki pa ki ba heng hasam jong ki ya ki te ki Lyngdoh so blei la wan yalam da ki kmi ki pa ban IT ha ka duwan shwa ban pen kentang Lyngdoh ya ki haswa ka jing kentang ya ki la don ka jing khot ban wan sha ka duwan bat ka jing kli per thau hakmat ki pa jong blei ya kita ki Lyngdoh so blei ki bla pen kentang ki dei bana ka snong bat ki snat Niam jong ka jalan Niam ba shlong bat na ki jinga slok ba pher ki ba kan thop ya ki hinriu ngot ki Lyngdoh riu Niam ka jinga slok solution ki ba kerteng so blei return bor khar ko ngo na snat Niam lat kor uso blei Anthony Malai na snat Niam ulom Sinai umden Riboy district uso blei Kennedy ke khar ko ngor uso blei Alvester khar ko ngor na nong thamai uso blei Christerwell Songshang na Jongsha Parish uso blei Donbor Langkurba na Marbisu nakjia slok OFMCAP gilong uso blei Ricky Mukhem na snat Niam Maulai uso blei John Paul Lyngdoh na snat Niam Maubri bat uso blei Lambha Lalu na snat Niam Laitlingkot Arngot ki Lyngdoh so blei diocesan ki bakan thop yo so blei Sholin Star Kharkongo na snat Niam St Paul's Upper Shillong Parish bat uso blei John Paul's Iamsat na Maulai Parish Hadien ka ngo ka dam blei jong ka jingentang Lyngdoh so blei uso blei John Madur u diocesan administrator ka jalan Niam ba Shillong ulapan bana pat ba na ka banta ki Lyngdoh thamai lingba ka jingyalang ringkat uso blei Jimmy Marngar ubadai upro vice chancellor jong ka jalan Niam ba Shillong bala ai bor ya ki Lyngdoh thamai ban ai ya ki sacrament ha ki jakat rekam jong ki kat ba ki dang don ha ki snat Niam jong ka jalan Niam ba Shillong
para bengai para lok para hakani kasi jong ka jing kyntang ya kini balong ki Lyngdoh chu blai ngapen kan mau ya ki Lyngdoh Niam bat ki kam jong ki Lyngdoh Niam kedai ki apostol jong Yesus Christ bat ki nong mi bujli jong trai Jesu haki pa chu blai kumta ki de ki nong mi khmat jong ka balang baraka imlang salang hakmat jong ki briu bara hasor ne nong kendong baraki jaka bara kidai ki nong kerku gerda ki nong penkoj penkia kemet bat kham tam kamen sim tolong ki atia ju blai ku ba pia sngo no prophet Isaiah u blai la khot ban penon kami pi balong ki atia ju blai ki nong ki Lyngdoh ki dei ki no hikai ki no yalam kum no ban im bha imyat ha baro ki por ba ki ayom kum ta ka ji im jong pi simet ka long ka ji kop ba krau da ka ji im ba soti jong pi ka ji ko ngo ka ji im dok na ka menta u blai bat ka balang to long berbor ka nuksa halakitien bat ki kam jong pi ki Lyngdoh Niam ki long ki prophet kumba prophet Jonah long ka dakashin na ka menta ka shnong Ninive ka ji lap ju prophet Jonah la pen ka labomot ya ki nong Ninive kumju ki Lyngdoh Niam kin walam biang ki briu bara le baga jelap jongki shaublei kumju ru kambau trai Jesu la kala long gadak kashin jong ka jingele persya ki ju ki bom ngai blei shem Lukas adrai pusau kata gamot ka jingem jongki Lyngdoh ka long persya ki jong ka ni perthai ka spa ba hajar bom hok ka bor ka nam ka borom ka klem tre shitam bat ka jing sngo bha prathai bara to yang scam ha ka jing shisha ki Lyngdoh jong blai ki kidau ki briu bara shau Christ Jesu bat ka ji ka jong gospel banem ka long de shisha ko malong Lukas khat ar khat san bat ka ji em ka ba kham ha Hebrew khat wei lai pasan bat ka jing em ka ba dei hok chiti ban kong Timothy riu khat kendai to ya la marbori ki briu shau Christ Jesu ki Lyngdoh jong blai ki pelet jemot haki ai ki kam banyalam shaka ji em ka bane junam kum Moses bat ki wei ki prophet kum churu ki Lyngdoh jong blai ki kedawi ki briu shaka ji em bom jukot Hebrew khat wei khat lai to ya la marbori ki briu ban poi shaka thong kata ka thong ka dei ka ji em bom jukot ko khon ba ye ye shwa ba pen sha pen kyntang Lyngdoh so blai ka long ka deiti jong pi ban ya thu hok akhamat uneu pai ba pai lang ya ka jing thumu ba shisha bat ba hok jong pi ban sim ti ka ni ka kam Lyngdoh so blai te pilarai kot bat pi damon shisha ban sim ti ka deiti Lyngdoh so blai kom kinong trei lang ba bidor jong Lyngdoh san ha ka ba sumar bat saya ken hon lang berat jong blai hapo ka jelam jong men sim ba khoi hoi lai kot ban mon pila rai kot bat pi man ban pendep ha kat kum ka jing start ba men sim ba khoi un ai happy ya ka ni ka deiti bla pen kham ti happy ban pen priang ya ka tien jong blai da ka bayalap ya khubor ba bha da ka bahi kai penia ya ka jing ngai Catholic o para bangai be ye to that why o play pa badan bortam bon taker hai ye ka jinga ye ka jingar khu chu halor ki ne ki shakri jong u ki bala shajit nakabanta ka kam Lyngdoh so play